Te menta perlok ngan pen IEP kawai ka khubur ka ba ipla do kata bat pechi laga jong hikmat pen ihi bat pen sakihi laga jong hikmat pech yo ne upnai wadon mentan kat badang slam udang kiu shajarong kat badang slam ukiu shajarong ha ka baningkong do udon sapo shakliar jong ulum re ba kat badang slam pade udang kiu shajarong ha do banda poi sha do sepngi bat kumba ong kitin temen kumba lada ubanai ulong kumne kumba ong kitin temen dei ki ong ba ubam chandra ubam khandeu nre ban kumne pade tangkhat hala ubanai ba ngi ju yo I ba teng ubam chandra lane ubam khandeu ngiro ngam dati bha ba ngidang dei tangkum ki na khna mo de ki temen bat kila ya tibhai spanggane ba ubanai ulong ubanai hala ubanai ba bam chandra lane ubam khandeu dei man la ubanai dei tangkhat bat bek menta kat badang slam udang kiu shajarong kat badang slam uki jarong ha kapur baningkong umi menta umi ubanai kanu baje phra sanpheu phra sop khandai umi une ubanai bat nang ningkong umi na uhiar besha po khandeu un sapen I bat ndala dei kapur banmi unsami shajarong kumbaki ong kitin temen ba ubam chandra nang ta ula debam udang kiu shajarong ha do banda poi shajarong kasuin bat ha ka lasai kamit pade ngan siap pek pat kumno ulong ubam khandeu lane kumna mar ha kamit ka bamenta kumba ong kitin temen ubam chandra te ha ka balasai pade unsabam khandeu tharai khubli shibun sapek pat ikalasai kamit